Syuk mereka. हिस्टोरिकली हर तरीके से रशिया से क्लोज है। यूक्रेन ले रहे हो तो एकदम रशिया के बॉर्डर पे पहुंच। Kenik raja nado kira depsi kenik lais patingkan nado usnam arah jar khat lai tiga syafa sidi ta kimla shuban yang tai lais pa nakata lais pa rugi ai tang ar phau ngi ha ka shibnai kin ha balik to shafin hendrai kata lai phau kata ar phau ngi ru kin ha ban excess bon sien ki ha ban lek ar pusan ar pon reus ngi ha men akapor dang don covid ru kin ha ban lek kin ha balik to ka sandir ka balik to Kenapa ni skrin ni gitu kibayo covid kata ka di jing tray jing ki asha facilitator ngatrai na preng jing ki asha ki babon ki tip ha ki jing jing ki asha facilitator ki asha ki badan katu kan ni ki belaki kum asha facilitator ki bon ha ki rababe balengi shim ya akam jing ki asha facilitator na marba ka khamduna shisho ka jing se ya ki asha facilitator bani ki asha ru dai ne facilitator ye kendo EMD ibadai Ram Kumar ngidan lang ba ibadamian ibadai pe ya ka state nang tangi dan kecing keran kejongki Henry ngiong nomor kecing dawa jongki F nado ka arpusan teri kiras dang ye kecing sange terekam nado ka arpusan teri ni benai balade pat hadu ka makot jong benai match ngimtip ki asha facility ki nyone ame ke diman jongki ha ka baya keran madiam di yong ba ngin persyang banra nagas naman nakalais pasan phau kati e ke jongki ngipan ki asha facility ki pan sha ka sanspa kata ka dai ka bai kali ke jongki pi ki asha baro ba pin nam summit ya ki report jong pi sha ki NM sha ki supervisor pa ka CCP so thone te na ka ta daw ka ne ka de ka jing pa na ka leng jong akom kanang ai jing mun kanang ai po ye ki asha facilitator kum mangalong e pi ki asha ru ngong pi ka dan ka mesem so snai Hendra EMD yong bangin nem la ban pen ke nama kam budget jong ka government kam dan ni ki asha falte ki asha ni ki nong tray mon so bha kam ma phiju pendan kam barbor ngem la shu ban em tai lai spa tingka ibangi ha ban ya tang ka bai kali ka bai bam thamai ne ki asha falte de ki yo bai bam ban besai ki khon UMD hak to kasngi wong ba ngam tharai bi ki asha falte de kin em tang na ka menta ki asha jong kam asha falte de hendrai kiran kam ke extra hendrai bon na pedeng jongki AF Kim don porshu bantrai da kawai perka kam ka dai ne tenang kata ngiran kam da kawai ke extra source of income hindai mdan la cho na marka kam kala bon ka paperwork ka jongki la da ki AF Kim pin biang ya ke records Kim la ban pin correct ya ke HPNC jongpi pitharai pin yo ka pisa jongpi ka pila da trai tenang kata ka sorka ka deban sngaw ya kani house nam ar hajagat ar kamanganang trai kum kaya bilang bela kum tahi dan kam tikani ka de ba